phi ki nongkyrshan baieit bad kine ki paralok jong ngi kiba don hangne baroh, bad kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong pynsawa. To ngin ïatrei lang, ngin ïa klet noh ïa kaei kaba la dep na ka bynta ban jied ïa u MP. Ngi peit kyrpang ruh ïa u candidate uba la biang na dong sha dong. Nga kyrpad sngewbha ban ïa ai ka kti kamon kti kadiang ha kane ka by-election ïa i Dr. D. R. R. Nonglait. Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad ngi ki nongïalam ngin da pyrta jam. Bad ka por kaba ngi pyrta ngin da rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ka jingpyrta ka long naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem ba ngin da thrang shisha ban ïohi ka jingpyrta. Ngin klet noh ïa lade, ngin pynleit jingmut ïa kine keiñ kiba phai bad kiba ap kyrmen aïu ngin ai ïa ka lawei ka jong ki naduh u snem 28. Ngin ïa pyrta ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.